Kapor mentelang, de kapor ka bamut bha ki kam jo cham krui krui, ken ki jo sen, ki khawai, ba ki kam le kemen le sngo bha. Ka ba kham kerpang la ki te ki ba penlong ki bru ka ba yo cham krui krui, ka ba che chila so ki lok ki ba kham la chnge, te de ki bawan kapor long jing sang he. Hadin balala chi pen chunlut blir, hau surok la nongpo hom den, wat la padep lut rki, tabalai kemen bha ki paj ba, bala bhau surok kham tam ki ba khanyam ki ba snai la suk bha ki ba ile yawan khen ba ong ba ka ba pen kre ki balang ki ba e mar hathan den ki ba hab lei lengba la uniu surok nanong po chom den la yasuk chi chai gi ru hadu bau emale ka nong po uba meral bon sim la kmen bhau ba ki paj ru nge chong ki balang ki ba pen kre jo sen he suk man sim gi habala ki paj ru nge ki ba e kham la chnge Arteli ki josen he ka balang Presbyterian, bat kawai ka josen he chong ka balang Catholic. Kawai ka josen he chong ka balang Presbyterian, tede ka josen Synod si Union ha ka balang Presbyterian Kebet. So kawai te, de ka josen Synod Rangba ha ka balang Presbyterian Diwan. Nang ta, so kawai te, de ka jingye kendu ki sen Rangba ka balang Catholic, ki bahap hapo ka Zone 6 chong ka Shillong Archdiocese ka baji penlong ha ka balang Chenong Umrang. Ha gani ki chu ka sngi. UMLA 5 sendon u kebatik penmadan ki ya ka jaka baji penlong josen Synod ha balang Presbyterian Diwan hani ro las on bhag bai chine ki te maluti hi babaro ki kam chi dep ki chwa kapor baji longka kaburom ha ublei ha gani ka balima pentikna UMLA baji dep ki ha kapor ka babyang te ya senran lang ki officer sarkar la katanat PWD bang bayi elang ki nong jalam chenong pengalayo ro ban jungo mene ki jenga lintin mar balingi state ban pendep ini ka kam gi don light li gi jeng seng gi ba he ba ki bangin ha ban priang ha upunai February March jong ne snam arjar punriu ka ban kong ka jeng seng ga de ka Synod si Union ka ban long ha po kebet biai lang ba na nong po ju mar ngar ter ter ju sau kebet ka ba ar ga de ka Synod rang ba ka ban long hadiwan ha ka san hadu pratrik jong umat ka badon ha area umden kanang bakan ni surok bagin dep kloi nam rajong kata bad kumju ru ka jing kendu jong seng rang ba jong zone 6 ka ban long ha umrang ka ni ru kan long ha u benai march bad kini gidi jing seng gi bahe ba badon gi kwa ban target ban pendep ha shwa jong kata kini surok kanang bakin nong lik kinong wan jing seng kit suk kham tam nam ri paj ba kinong rep ki papang ki wastom ki kana school kalong ngajing suk na kumta jong ki kum MLA nga sim mi kene ngajing kit kli ban monitor lene ban budin ya kene ka kam na ka por sa ka por katang ba kan yai be yai renti ba ki kat pensuk na mta paj ba ngai khobli kerpang ka sarkar iba perstuntut song menteri rang ba ki bala sengap na do ka sedang kontraktor bo pentri nang ta ka piludi department ki ba supervisor ka kam ini ru gide ki benta ka bakrau ki bala ai ka jing trilang ki bala snok ketilang ban ngit scam ba ga jing trilang jing baro ba ki dor bar snong ki nong snong baro ba kan ni projek kum bangi la kemi lenti ko mal keren ni pina du besdang bagin pendep la no hap Januari ngin target ban pendep ban ngam artin ban ong bangi la ban pendep haswa jong kata ban suk ki nong lek ki nong wan despon